Ipriang subai fi baro segene ka kura pira jonga chindwai karensan jing sekri na ka ktien ka joblai ka sharak tebe jing shai jonga jetulupa daka ngitbe jing shai hapreng ki jing ja jonga porthai ki bero jesno bat ka jetulupa ka ktien ka joblai khanang bangila ban smutu ye ka por ka ya bar ka ayom ka bangidon ka jetulupa ka tayo kere ka phang jonga jewalam khubor ka jongi kinong ba aga porthai kilong kibadon kam hadu kata-kata uplay wang yawa Abraham haka kitab Genesis arfu alanong bau sembai jemeu ni obat iki kherdap jong nong shon ki kherdap ki shlem trekam ki dei ki jakap pedeng badon kam ki kherdap ke kren ki nong ba ki jakai kendu ki rang ba arangsan ki khra berkhat ki pro jabeng bani thir bani amir haka jere be ki kam ki jam uplay kwa bau sembai jong Abraham uni obat iki khadap tedekam jong ki nongshuan utra Jesus Christ uyalam iki senrana kaisara Filipi hakabagadon ka shlem trekam juga jingdum kadan ka khadap trekam juga rujok badai hangta utra Jesus penmana halor nu mau siang ante ka balang jonga ki khadap juga rujok kinomla ki bor trekam juga rujok kinomla satya ya ka balang ga jong utrai hallelujah nyangu yo belai bau trai penyang ka balang ka metrekam jo Chris ka bor sensar jong utrai hagene ka perthai kanong ba songpreng juga jebri jongi ka shalong ka bolong kanong ba sensar jong ka jalame khalia kade ka weini kinong ba ka badon kam hakat han shati lamingi jong ka India kade kanong ba ka badon kam ru menta hagari India bad kade kanong ba ka badon kam ru wat hakamap jong ka perthai menta Dwai ya ka jing sensar ka jing utrai ka kanong ba shalong kala shajit na prengi babun tali kinong ba banlumi ka jalang jong ki arpau tali kiri khrabor jong ka perthai tu ine pai khandiat shabang kini ki arpau tali kiri khrabor jaga berdai ki belatip ka G20 ya ka ne ka seng jong ki arpau tali kiri khrabor ka perthai la seng ha ka sem ka khandai spa khandai bu khandai ka jing seng ka ne ka long ban jubab ya ka jing e ka bami haka jre ba yo ka kot haka do ka snem ka jing e jong ga yo ka kot ka balakta e ka do ba Asia ka ne ka jing e jo ka yo ka kot haka do ba Asia kala penlong ya ki katu ka ni ki briu ki ba khlan ka yo ka kot la ne ki bri ki bruspa ba kin lum ya ki ni ki ri krabor ki ri ki ba kham khlan ka yo ka kot banwan ra lang haka wei ka je trekam hakawai ka seng ka jing tumu kalong ban pen scam mi garukom penya pisa tingka ban khami bakayo ka kot ka porthai kan om khlem satya ban ya trelang ban kenti ka yo ka kot hapreng gini ki arpotoli kiri khrabor hakaban ningkong lalum tang ya ki menteri pelabisa tingka bat ki governors jong ki central banks jong ki arpotoli kiri kham hadien kata usnam ardar pra lawalam shushu sai ki president ki prime minister bat nadu unu snem arsungi hagashi snem laju pelong yega jelang jong ki finance ministers ki governors ki central bank ki prime minister ki president bat ki wei pat ki kinrem ki London jong ki arpotali ki ri ringkat bat ki wei ki ri ki baju syak khot sngoba hagani ga lempung ya keren ban kintiyo ga yok kot bat naka je keren ga yok kot hapreng ga perthai jong ga jingkala kir kom trekam trejam la ya keren ru ye ga jing e jo ga perthai kunu bante asong lang ni kiri kumnu ban ya trelang ban ya rap ikiri ga bikindo jing e ba ka perthai bikindo jing e la je keren ga jalang ki beladep aka jeri ba ka thma po ing Syria ki kam nuclear jo ki Iran ga jing e ga yok kot la ya keren ru aka jeri ba ka kubit kat khandai barga jelang ka barang shudep shen Indonesia usnem ubalalit no kami ka je pher jimut hapreng gi arfo tuli ki ri ka je kren halor ka jing herthma jong ka Russia ya ka Ukraine kadan ka jing bam ya sung thu jimut de namar ka ni ka daw na preng jong kini ki de khot kim so hun shu ikani ka kom trekam jong kini ki arfo tuli ki ri dan preng jigi kila terwa balong de khot no hakini kiri break haka jelang beladep Indonesia lapen khamti ye ga shuki presiden
How Prime Minister Jongari India baru lashimti nadu geshitrik Desember ajar arpuar kaban kut hadu kalai pau trik November arjar arpurai hapo jong ke jalam jung Prime Minister lajit kumba ars pa tali kinong ba ari India ban pelong ye ke jalang ke bafer badina kata rau la pelong ye kani ke jalang ru akanong ba shalong bad kani ke jalang on sapenkut daga jalang ba kabahe kaban salong haka kandai ba shipau trik ubanai September mendo snem ha pragati maidan kabadan hakanong ba Delhi mendo snem ka team haga jalam jong Prime Minister Modi kalong one earth one family one future kawai kaporthai kawai kalongi kawai kalawai kata ga thong kendiar ke jingtip bahalan det jogi ke arpotali kiri khrabor don ki global elites ki kraus pa ki pro jabim ki bashna dani ki bapen kre rensan nakamanta ban yo ban sanchar ya ga borthai ban pen poise kata ga thong kawai ke sarkar kawai ke niam kawai ke company ai pisa dega kata ke new world order ban reset de ga borthai ban ra tang kawai ka rukom sandur de ga borthai ke United Nation ke G20 bar ki wei pan ki sing khrabor jong ga borthai ki dei ka dur trekam ka nongrem trekam ka rensan trekam jong ki global elites ki batmu ban pen orlong ya kamat trekam jongki kaban ya biang bat kata gajing senshar jong utau brio joga pop kumbalai tulupa daga ktien ka jong oblai nakata kadau prabenget ngiran kamban dwai jur nakabanta kini ki arpotuli giri ban dwai jur nakamada ki president ki prime ministers namar gada gadao kalonga badan kami bingin smotho yaga por ke ya kabangi don ni emma ka perthai kaba la penyadat la priesno daga baserdo lang ya kirukom trekam jong ka yoka kot ka senshar khadar karukom trekam jong ki kor ki bor karukom mani rukom shakri belai kabanya biang bakata kaniam shituluk perthai namar gada gadao nidan kamban sothu ka por ka ya ka yom kabangi don barban tip kumnuban peniat ega jim ka jingi kumnuban shimrai kadan ka jing khot ka jungu trai ka bingin sothu ka por ka ya ka yom kaba ngidon ki prabange ki shakri jong balai bar fi baro ki ba one hakmat jong kani ka sharak joga chietulupa kabangi walam ya ka khubor jingja ka tayo ka bran jesno bar ka chietulupa ka ktin ka jong balai duaim daga nong ba shalom ba ki ba ki nong ba duaim daga ri India duaim nakabanda kinagalam gi nong sanchar jong gi ri krabor ka perthai bakin pai khmat show balai bakin kalabamot nge ega gospel kin periang ultra jisu bar ke jet ben ri baro nakam da jobi ke bampat kalabamot ke bampat nge ultra jisu kris kalagabamot periang no ultra jisu kris kumnong penem balai jen ke perthai ula pen mat la no iki babon ki brio khanang bakin yo i ke jisai joga gospel ka gospel ka khubor ba ka baitu shpa ka jingyap jingtep ujmipan ka gospel ke ultra jisu kabari ka khubor ba ka baitu ka jingyap jingtep bat ka jmipat ka jong ultra jisu kris gari ka jingkerman nakam da gi jet ben rio ka perthai nakam da gi nong shai ka bakhara butri kadi ka jingkerman nakam da ka jim jong pi bat jonga lara pimpat kala ka bamot pat nget ke gospel kala bamot nget ke gospel nget bu jisu la ya pa kading panana bagi pop jobi latep ulami pat udang em pla bu jisu di try di blai ino ke pop ino ke perthai khot ke pat ke kadang jisu unwan ban pen em ka jingkerman jong gi jai ben re ka dei ha ke gospel ga jong try jisu kala ka bamot nget ke gospel pai khamat shu blai shakri blai pen kre yala ga jong ga jim ban yesem ban ikunu bu try ban imbaru try Junom la junom, ublayun kirkubi baro, kibasngap ini ko kubor, agak kardeng Jesus Christ. Amen.